Babu Birbor Riangsen uba long u nonghikai skul contract ba la shah weng kam ha ka sorkar, uba la shong shah thngan la sngi la armiet ha khmat Secretariat, u la rai ban bteng ïa kane ka jingïakhih jong u ha katei ka jaka. Ha kajuh ka por ruh u la buh ka jingkylli ïa u Myntri Rangbah u Conrad Sangma bad ïa u Myntri ka tnat ka pule u Bah Lahkmen Rymbui ba kaei ka kam sniew ba u la leh na ka bynta ka party jong ki lane ba u leh pyrshah ïa ki ba ki nonghikai ki shah bret sha surok bad shapoh nala. Ha kane ka sngi la wan synran ruh da ki katto katne ngut ki nonghikai skul contract ha katei ka jaka bad na ka liang jong u u la ong ba u sa shong pyrkhat bad ki nonghikai kaei kaban leh nangne shakhmat. Ngi la shong hangne la armiet lai sngi. Te phi la sngi, phi long kumno ha kane ka jingshah thngan ïa phi? Nga naduh mynhynnin janmiet hi nga la sdang ban tlot ntu, te mynta nga tlot ha. Lei namar ba kumba nga la ong naduh ba sdang ka dei ka ngi wan hangne na ka bynta ba ngin ïoh ïa ka jubab na ka sorkar. Hynrei nga don tang kine ki jingkylli na khmat jong ka sorkar. Kata ka long ba don daw aïu mo ma ngi ki nonghikai contract pyrshah ïa phi ki, ïa phi u Conrad Sangma u dei Chief Minister bad ïa phi u Lahkmen Rymbui uba dei u Education Minister. Hato ngi la leh sniew ei ei ïa phi? Lane ngi la leh sniew ei ei ïa ka party jong phi? Lane ngi la leh sniew ei ei ïa ki imlang ka sahlang? Kaba phi pynlong ïa ngi ba ngin long kumne, ba ngin thiah ha surok, ba ngin thiah ha nala. Kata ka dei ka jingkylli kaba nga buh ha khmat jong phi ki nongsynshar jong kane ka jylla ka jong ngi. Ngi long ki nonghikai. Hooid, phi kheiñ ïa ngi ba kine ki ñiut, ngim sngew ei ei kata. Tang ba kynmaw ba ngi la pynheh pynstad, pynnang pynstad ïa ki khun jong phi bad jong ka jylla baroh kawei, bad wat ïa phi ruh u Conrad Sangma bad u Lahkmen Rymbui ban kot sha kane ka kyrdan bad ka nam. Ka contract system kam dei ka jingbuh jong ngi ki nonghikai contract, ka dei ka jingbuh jong phi hi. Bad ngi tip ba mynta ngi ki nonghikai contract ngi sngewthuh ba kane ka contract system kaba phi buh ka dei tang ka lynti ba phin pynïap ïa ngi. Bad kynmaw ba ki nong ki contractual kim dei tang ma ngi ki nonghikai contract, hynrei ki don kiwei ruh ki nong ki contract ha kiwei kiwei ki department kiba pher ba pher. Kumba u Chief Minister jong ngi u la ong ba ki contract hapoh Meghalaya ki don haduh 5000 tam. Please, nangne shakhmat pynduh noh ïa ka contract system kaba dei ka lad pynïap briew hapoh ka jylla ka jong ngi. Nga tharai ba lada phi leh kumne kan don ka jingma shuh shuh ïa ki longdien ki jong ngi, ïa ki khun jong nga, ïa ki khun jong ka jylla baroh kawei. Nalor ka jingtlot phi don em ka jingshitom ne ha ka met ka jong phi? Namar mynta te ngam don jingshitom, don ka tlot namar kam bam. Bam. Mo phi shu dih beit tang da ka um. Mynta ka sngi ki don em na kiwei ki nonghikai kiba la wan? Ki la don mynta na Garo Hills ki la don, na Jaintia ki don, nangta don kiba dang don sha lynti ruh. Te lada ka ïaineh sah kumne ka don ka jingsngewsih sngewdiaw na ki ïing, na ka ïing ka sem ka jong ngi, na khun shi khun, khamtam kine ki kpa ki la tymmen ki jong ngi. Ngi sngew ban jaw mat lada ngi ïathuh ïa kata ka bynta. Ba ngi ïohsngew khubor ba i mei ba la tymmen jong nga i phah khubor ba ka bha ba ngin ïap sha shnong ban ïa kaba ïap hangne. Ka dei ka jingkwah jong i mei ba la tymmen. Kam lei lei ngin la don ka jingai jingmut jong ka nonghikai ruh ba lada ka long kumne ka bha ba ngin shim noh da kawei ka lad, tang ba haduh mynta kumba nga la rai naduh ba sdang nga dang shong hi kumne bad nga tharai ba la ïa poi kham bun kumne ngin sa shim da kawei ka lad. Kumno ngin leh la ka dei mynta ka sngi ne lashai ruh ka dei kata. Phi rai ban bteng ban submit ne? Haduh mynta nga dang don.